San ngut ki runar ba don kti ban lute bad pynap pistol ha ïing jong uwei u heh spah bad u nongkhaïi mawit ba la tip kyrteng kum u Deepak Hazarika na Khatlai Mer, ki la ngat ha shrip jong ki pulit ka jylla Assam hadien ka jingthwet kaba jur bad ka jingkhynra hynnin ka miet ha ki thaiñ Nongpoh, Byrnihat bad Khatar Mer. Kum ban shu pynpaw ba ka kynhun ki nonglute kiba la kah bha ïa ka dur khmat ha ka step jong ka 24 tarik Nailar ha ka por kumba 2 baje eiei, ki la leit ban lute na kawei ka office treikam bad kumjuh ruh ka ïing jong utei u nongkhaïi mawit uba dei ruh u heh spah ha ka thaiñ Khatlai Mer, Jorabat, bad rong ruh ïa ki jingdeng ksiar bad ka pisa ba la kot da ki lak tyngka ryngkat ka pynap pistol bad shoh bad bom ruh ïa ki nongap pahara. Kitei ki san ngut ki runar kiba la shah kem noh ha ki pulit ki don kumba lai ngut na Ri Bhoi kiba kynthup ïa u Max Pilke Marak bad u Tronit Sangma na Raja Bangan, Byrnihat, lem bad u Bojoy Thangkhiew na ka shnong Pahamsyiem. Katba ar ngut kiwei pat na ka jylla Assam ki dei kiba la tip kyrteng kum u Nur Mohammad ba la ju tip ruh kum u Ali na ka shnong Barpeta bad u Hilbert Sangma ka shnong Tandu, Sonapur, Assam. Ki pulit ki la ïoh ruh ban kurup kawei ka suloi SBL, kawei ka wait ar tylli ki tari, kawei ka mask, ar tylli ki mobile phone ba shu tuh, ki jingdeng ksiar bad ka pisa kaba 2000 tyngka. Shuh shuh ki bor pulit ki la kurup ruh ïa ar tylli ki kali ba la pyndonkam da kitei ki runar kiba kynthup ïa ka Redi-Go kaba don ïa u registration number ML 10 B 7842 bad kawei ka Tata Tigor kaba don ïa u registration number ML 10 B 6113.